Shi bnai ruh ym pat dap na ka jingjia kynnoh shah bom dusmon lai ngut ki khynnah Khasi katba ki dang don ha lynti na Lyngkhat sha Nongtyngur ha ki shipai Border Security Force BSF, kata ha ka miet 4 tarik Jylliew 2024. Sa kawei pat ka khubor ka la mih paw ba ka la don biang ka jingkynnoh ktah kti kynjat bad bom lathi da ki BSF sa ïa uwei pat u nongshong shnong ka Lyngkhat ha ka miet ka 26 tarik Jylliew 2024. Une uba shah ktah kti ha kane ka miet la tip kyrteng kum u Starwell Khongtiang, 32 snem ka rta, la ong ba u Starwell u dang mih na ïing kmie ban leit sha ïing ka kurim kumba ha ka por 10 duna eiei. Hynrei katba dang don ha lynti la wan mih kynsan saw ngut ki BSF ha ryngkat ka jingbuaid kiba la tohkit bad kylli pyrthew ïa u Starwell bad uwei na ki uba don ar khlur u la bom lathi ïa u Bah Starwell na ka met jong u. Kumta kane ka la mih ka jingïania ktien kaba jur ha kaba la wan poi sa ïa ki nongshong shnong bad ka kurim u Starwell kaba la ring video ïa kane ka jingjia. Shuh shuh la ong ba u Starwell la mynsaw ha ki bynta jong ka met ba shadien bad la pynkit ïa u sha Pungtung PHC ban ïoh jingsumar. इधर से। मेरी बात सुन। क्यों? Over acting मत कर। क्या? ओवर एक्टिंग मत कर। एक्टिंग मत कर। एक्टिंग मत कर। हाँ, दिखाओ, दिखाओ। आप क्यों मारा इसे? आप क्यों? किसने क्यों मारा? ये क्या गलत काम किया आपको? Any proof? हाँ। Any proof? दिखाओ। Show me. बला, बला। Come. इधर, अबे, आओ। What proof? What proof? इधर पे निशान है। मत, ऐसा मत करो। वही नहीं सुनो। इधर आओ, सरदार भी है। ये गाँव है, ये आपका गाँव नहीं है। Do you know Hindi? या। बांग्लादेशी यहाँ पे आके मेरे पास, यहाँ पे आया। बंद कर उसको। बंद कर। बंद कर। बंद कर। ओए। मोबाइल बंद कर। मोबाइल बंद कर। रिकॉर्डिंग करोगे क्या? बात करने के लिए। मेरे पास नहीं। बात करो, बात करो। बंद कर, बंद कर, बंद कर। बंद कर। ठीक है, ओके। अब रिकॉर्डिंग। अरे जा, रुक जा यार। Ba pun ba kha ba ngi sbai nga. Tang ai phi deng a deng. It ba ha u sipai pat ba ngi ïaid tang ha long ti po shnong po thaw ro ngi siam sum sum siam bom nau. Te 19 duna. 40 minit. Phi lah ban ïathuh ïa ka jaka kaba u shoh u bom? Ha ei? Te ha lynti ba ngi ïaid. Ha lynti ba ïaid. Phi wan na ei, phi mut ban leit sha ei? Te ïa nga na ei ngi mei. Ong ngan da noh shi ngi lok. Te u sipai pat shu kong beit. Shu bom beit. Khlem kylli, khlem bom. Shu bom, shu kordem. Don katno ngut kita ki BSF? Saw ngut. Phi lah ban ithuh dur ïa ki? Dang nongtu ba het. Let's say ïoh ki dei kito hi kijuh kiba bom kiba tied ïa kito ki khynnah kiba bom beit tang uto kiba het sipai. Hooid, ïoh u dei uto hi ujuh ne kumno ne? Ha ka jingïoh uto ka dei uto. U dei uto. Uba ïa kito ki khynnah kiba ha ka 4 tarik kynmaw. Dei uto. Dei uto hi ujuh. Te kiei ki bynta ki ha ka dkhot met jong phi kaba ka mong kaba la mynsaw jur mynta? Tang na kane ka diang. Kane ka jat ka diang. Bom mo na slek. Kata kordem mo na sangkai. Sangkai. Kynjat. Oi, man ka por mo. Nga ïohsngew ba uta u BSF hangne hapoh Lyngkhat u long sha ba long, la long palat phi. Ba long too much phi ruh ban ïa ong ïa kata. Te hooid nga kynmaw to dei 4 tarik por ba shah shoh shuwa to u khynnah. Ym dei re uwei, lai ngut dei ki don. Lai ngut ki don. Ki khynnah lai ngut ki don. Ki shah shoh haduh kato kato. Te ha kato pat ngam nud re ban shimti ïa kato ban kren ïa hapoh media hapoh i namar ba balei ngam nud ban kren ïa kata namar kam dei kato shuh ka ilaka jong nga ka jaka jong nga te. Te mynta ngam banse ban mih kumne ban kren hapoh media namar la dei hapoh shnong jong nga, ha jaka jong nga phi. Te nga hap ban mih ban kyrpad kein ïa kiba halor ha kano ka rukom ba kin leh kein ïa kane. Balei u shu wan ban shu shoh ïa ki briew jong nga, ong ïa ki pulit ïa ki sordar mo. Namar ba balei mynta hi first time kane ka jia long hapoh shnong jong nga. Te nga hap ban ai ka information kein sha ki sordar, sha ki pulit. Mynne nga la dep phone ïa ki pulit. Nga dep phone ïa ki pulit mo. Te ki pulit ruh ki ong leit medical wan ha Pongtung te ngi ruh ngi leit hapoh Pongtung ngi leit medical, ki la wan na pulit kitu ki la ïa kylli, ki la wan kylli. Te ki ong kumne. Ki la ïa kylli kan ka ha katno baje ka jia to. Dong peit sa nga lei la miet te nga ruh la don ha jingthiah mo. Te ngam da tip bha re kata. Te nga ong nga shu ïohsngew ba ïa hala to te nga ruh nga bat se ban mih mo. Mynta poi shnong te. Te da la mih kumto. Da la mih kumto te ïohi man long ki briew shnong jong ngi ruh. Ïa ngi kin shane ban ai kata ka jingkyrshan lem ïa ngi shane namar kam don jingsngewsih shuh phi ïa ki para shnong ki para doh jong ngi shane namar wat u BSF ruh u dang shoh u bom katne te khamtam ki Kharbangla lei khamtam ngi ba sah border te katno tam kin shim kabu kin shim advantage ïa kata. Kum ban shu kdew ba na ka jingjia ha ka 4 tarik Jylliew 2024, arngut na kine kiba shah shoh ki dei ruh ki shipara kata u Mickey Ksiar bad u Bhakupar Ksiar ki la ujor da ka ejahar pyrshah ïa kitei ki shipai ha Pynursla Police Station ha ka 6 tarik Jylliew 2024. Ha ka ejahar la ong ba kine ki samla ki dang wan thep kwai na Pukri ban kit sha Shillong da kawei ka trok kaba don ïa u registration number ML 058844 ha Lyngkhat. Ynda la dep ki la mih na katei ka jaka bad haba poi ha lynti dar haneng Lyngkhat saw ngut ki shipai BSF ki la pynsangeh bad phah hiar ïa ki baroh lai ngut na ka trok kynthup ïa u Mickey 25 snem ka rta uba dei u nongñiah, u Bhakupar 23 snem ka rta bad u Dapkupar Khonglam 18 snem ka rta kiba dei na ka shnong Nongtyngur. Kine ki samla ki la kynnoh ba kitei ki shipai ki dei kiba la buh ai kiad bad ki la patrong bad ktah kti ïa ki da kaba bom lathi ruh kumjuh. जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला, तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था, जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है, जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के food safety officer आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के food safety officer से मिलकर इस बारे में बात की। सर, देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, एफएसएसएआई के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने, चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे vitamin B12, folic acid और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ एक दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए, ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए, ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। Food Safety and Standards Authority of India द्वारा जनहित में जारी।